Ha ka sien kaba ar na ka liang ka jong ngi ki nonglum khubor ngi la leit biang sha ka shnong Pynter kaba kan sa pdiang ïa ka KJP Synod pdeng kaba ar kaban pdiang da ka Balang Presbyterian Pynter ha u snem ban wan kata ka dei ha u 2026 ha ka 12, 13, 14, 15 tarik jong u Lber. Te kumta ngi ïohi ba ka jingpynkhreh ka la long kaba janai bha na ki paidbah balang baroh kawei bad na ki nongshong shnong hi kiba dei na shabar jong ka Balang Presbyterian ruh, hynrei ki la ïa shim bynta shitrhem ban pyntlun ïa ka kam na ka bynta katei ka sngi. Ngi ïohi ba ka shnong Pynter ka shong ha ki ranab lum halor ki nongrim mawsiang bad katkum ka jingïohi ka jong ngi ba ka jaka pynlong ïa ka jingïaseng ka dei ha tyngir riat ba pyngngad bha bad la ïohi ruh ba la pynneh pynsah ïa ki dieng phyrngop ban lait na ki pum pum kin ïarap na ka jingkah syrngiew bad ruh na ka jingshit than ka sngi. Lah ruh ban ong ba ka la dei ka jaka kaba pyngngad da ka jingwan beh ki lyer na ki sawdong ba la ker tawiar da ki wah na katei ka shnong, kata ka dei ka Wah Synrem, ka Wah Steiñ, ka Wah Tyrsaw, ka Wah Pongtung bad ka Wah Umngot. Hadien kine kiei kiei, kawei kaba ngi kwah ban ïohsngew hi ka long na ki trai jong ki khun ka balang kiba dang pynkhreh bad ki jingkylli ki mih kaei kaba ki khmih lynti na katei ka Synod. Ym tang ïa ki khun jong ka Balang Pynter, hynrei hi ïa kane ngi la ïeh ruh ha ka jingsngew bad ka jingshon shap ha nga ha phi uwei pa uwei. Yn dang bteng ban wad jingtip pat ha kaba ïadei bad ka Balang Presbyterian Pynter kaba la kot da ki spah snem tam bad ha kawei pat ka por ngin sa pynmih hadien ba ngi la ïoh ban lum. Ka Synod ka wanrah ïa ka jingkmen. Kata dei kawei kaba pynlong ïa nga bad ym tang ïa nga, nga ïohi ruh ba wat ïa kiwei ruh. Wat ïa kiwei ruh kiba nga lah ban ong ki bym dei na ka Balang Presbyterian ruh ki don lang kata ka mynsiem jong ka jingïakmen. Ha kaba ngi ïohi haduh kane ka sngi kaba ngi don ban pynkhuid ïa kane ka madan ban pynlong ïa kane ka jingïaseng Synod. Don kiba ïa wan ryngkat ban ïa trei ryngkat lem bad ngi. Kata dei kawei kaba nga pynsngew phi ba ka jingwan jong ka jingïaseng Synod kumba nga la ong ka pynlong ïa nga nyngkong eh ba ngan mad ïa kata ka jingkmen. Oh, lem bad kane ka jingïaseng Synod. Te kaei kaba pynlong ka jingkmen na ka bynta jong nga, ka daw ka long kaba kongsan eh ka long ba na ka liang jong nga, ha ka jingshisha ha ka por ba ngi pdiang ïa ka jingïaseng Synod nga lah ban ong mo ba ngi pdiang da kata ka mynsiem kaba kmen ryngkat ka jingkyrmen ba kiei kiei kiba ngi thmu na ka bynta kane ka kam kaba khraw na ka bynta hi ka burom ka jong U Blei te kan long kaba jop. Te hynrei hapdeng ka jingïaid lynti nga lah ban ong ba ngi mad ïa ki jingeh mo, ki jingtynjuh kaba ngi lah ban ïohi lyngba kata kaba ngi kyrmen. Khamtam ma ngi ki lyngba dei ki nongrep ba im na ka rep ka riang. Ngi la ïohi ba ngi la don hapdeng kata ka jong ka jinghiran hapdeng ka kamai ka kajih. Hynrei wat la katta ruh na ka liang jong nga ngam shym la duh jingkyrmen. Namar nga ngeit skhem ba uta U Blei uba la kular ïa ngi ban don ryngkat bad ngi kyrmen ruh ba kane ka jingthmu kan long kaba jop namar ngi thmu hi ruh na ka bynta ban pynburom ïa u. Ngam ju klet ïa ka kular shi lynter ha ka Baibl kaba la dep kular ba kita kiba ngeit U Blei u ong ngan ym pynehraiñ ïa phi. Te ngi ngeit skhem ba wat lada ngi dei ban ïaid ïa ka dei ka lynti kaba eh mo. Kumba nga ong lyngba ka jingduk ka jingkyrduh lyngba ka jinghiran ha ka kamai ha ka kajih, hynrei ngim lah ban klet ba uta U Blei uba kular u long U Blei uba lah ban shaniah. Kata ngi kyrmen ba U Blei uba kular ban don ryngkat. Kumta ngi ngeit ba ngin lah ban jop haduh ba kut ïa kane ka jingïaseng Synod. Na ka shnong ka thaw. Kawei haba ïatrei na ka kam, kawei haba ïatrei ka jingïatylli. Wat la shu ong ka Balang Pynter dei ka balang kaba dei khyndiat ka longïing. Shu ong neng 150 tam tharai mo. Te ji pat ba ïatylli ki paidbah ïatrei. Te u nga ba ngeit ngi haba ka jingïatylli lang hi te ju em dait kaba rem. Ju jop beit. Lyngba ka jong kren hi U Blei ha kawei pa kawei ka mynsiem ki lok ki jor kiba shim bynta lang ha ka kam ka jam ba ïatrei. Te no im ktien. Lyngba ka jingwan jong kane ka jingïaseng Synod wat la hapdeng ka balang jong ngi, ngi long ka balang kaba shim bynta ba ngin ïanujor bad kiwei kiwei ki balang, ngi long ki balang kiba tlot bor, ban ïanujor ha ka ïoh ka kot, ngi im da kane ka rep synsar, ka rep tempo kumta ter ter. Te ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh pat ïa U Blei namar ba ngi ïohi ba naduh ki nongïalam balang jong ngi ki don ïa ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh bad haduh ki paidbah jong ka balang ngi don ïa kajuh ka jinglong, kajuh ka sur. Kano kano ka kam kaba dei ban trei ngi ïa trei. Ngi ïa pynkhuid ïa kane ka jaka long jingïaseng Synod mynta da ka mynsiem jong ka jingkmen. Namar ka jingwan jong ka jingïaseng Synod, namar ba ngi mad ba uta U Blei uba ngi shaniah, ngi ïohi bad ngi ju ïohi ïa ka kambah ka jong u. Bad ngim ju don jingartatien ei ruh em ba haduh ba ngin da ïohi ïa ka burom ka jong U Blei, bad ngi don ka jingngeit, bad ngi don ka jingkyrmen ba uta U Blei uba ngi shakri un ym pynlehraiñ na ka bynta jong ngi. Kumba u la kular ba ïa kita kiba ngeit da lei lei un ym pynlehraiñ na ka bynta jong ki. Na ka liang jong nga nga sngew ïa kaban ngam don kyntien da kumwei pat ban ong, hynrei ngi don tang kawei ka thong, ba kata ngi don ka jingkyrmen ba ngin sa ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Ha kaba nyngkong eh ngim lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei uba pynlong ïa ngi ba ngin ïa long kumne kumba ngi long. Te ha ka sien kaba nyngkong eh ha kaba ngi ïa pyrkhat, namar ba na ki rangbah jong ka Presbytery ki la wan ban ïakynduh kyrpang ïa ngi ki nongïalam balang ha kaba ïadei bad kane ka jingseng Synod. Kata ka mynsiem ka wan ar rukom. Kawei ka dei ka jingsheptieng, kawei pat ka dei kata ka jingkwah ban pdiang kata ka jingïaseng bah, kata ka jingïaseng Synod. Namar ba kata ka jingpdiang ka jingïaseng Synod ka long kum kata ka jingpynpaw ïa ka burom kaba khraw kaba U Blei u don ban leh ei ei na ka bynta jong ngi. Tang khyndiat ngan shu batai ïa ka Balang Pynter la seng ha ka snem 1893. Te ngi la ïa rakhe ïa ka jingdap 125 snem jong ka ha u snem 2018. Te nangta katkum ka jingshem jong nga ka long ba ha ka 7 tarik na ki jingthoh jingtar kein. Na ki jingthoh jingtar ha ka 7 haduh 9 tarik jong u bnai ba 2 jong ka snem 1913 ka pdiang nyngkong eh ïa ka Presbytery. Kaba mut hadien ba ka balang ka la dap 20 snem ka pdiang Presbytery. Bad naduh ba ka pdiang, naduh ba la seng balang ïa ka haduh u snem 2006 la poi 133, ngam bakla. Te ka long ka sien kaba nyngkong ha kaba ngi pdiang ïa kane ka Synod. Te na ka liang ngi ki nongïalam long kawei kaba ngi sngewthuh ka long ba ngi da kwah eh shikatdei ban pyni ïa ka burom ka jong U Blei. Toi ka jingshisha ngi ïohi la ka jong ka balang, ngi dei ka balang kaba duk, ka balang kaba sah kyndong, ka balang kaba kiwei lehse kim pat ju tip. Hynrei kawei kaba ngi pyrkhat ka long ba kumba ong nongrwai shem mynsiem mo, jingrhem ban da shem ban ïeit ïa ka kam. Ïoh lap ka shitom em, ka bai nong ai kan dam. Jingkwah ba jur nga don ban kyntiew burom Blei ba u la isynei ei ïa nga u briew bym don ei ei. Ngi buh ha ka dohnud jong iwei pa iwei dkhot jong ka balang long ba ngin ïeit ïa ka kam. Te ka long shisha kumta. Da ka mynsiem jong ka jingshlur ha ka por kaba ngi ïa pyrkhat wat tang ki dkhot ki delegate nga la sngewpyrkhat long la king ba ïong namar ki la bun palat kita ki dkhot ki delegate ban wan sha kane ka jingïaseng Synod. Nalor nangta sa kiwei kiwei kiba wan sha kane ka jingïaseng bah. Te kaba phylla ka long hadien ba ki la pynbeit na dong sha dong ba ka jingïashim bynta na ka bynta ki dkhot delegate ruh ka ïaid beit ïaid ryntih na sha dong ban don ki ïing kiba ïoh tang hynriew ngut, khyndai ngut, 10 ngut. Ym don shuh ba ïoh tam nangta ruh. Namar ka jingsngew shitrhem na ka bynta kata ka kam. To. Kaba sa kawei pat ka bynta ka long ha kaba ngi pynkhreh na ka bynta kata ka jingïaseng Synod. To shu ong ka jingpynkhuid ïa ka madan bad kiwei kiwei ki jingdonkam kiba bun rukom hapoh balang. Ki paidbah balang ki shim khia, shim shitrhem. Te ngi sngewtynnat shibun eh na ka bynta jong ki para bangeit kiba don kata ka mynsiem ban trei shitrhem na ka bynta kane ka burom ka jong U Blei. Te mynta ngi don hangne hapoh jaka ba dei pynlong ïa ka jingïaseng Synod. Te ngam lah khlem da pynpaw ïa u jingsngewnguh kaba kyrpang ruh na ka bynta jong ka bor shnong lyngba u rangbah shnong ba don burom jong ngi. Uba hadien ba ngi la ïa pyntip na ka bynta kane ka jingïaseng Synod, ngi ïa pan ïa kane ka jaka, ki la ai sngewbha ïa ngi ban ngi lah ban pynkhuid bad ban pynlong pynkhreh na ka bynta kane ka jingïaseng Synod. Te sa kawei pat ka bynta ngam lah khlem da pynpaw ïa u jingsngewnguh na ka bynta kito ki trai jaka. Kumba phi ïohi kato ka surok na Nongshyrngan sha Pynter kaba pynkhreh na ka bynta ka jingïaseng Synod. Kato ka jaka baroh ka dei ka jaka jong ki trai. Kiba pli ki shu ai sngewbha ïa kato ka jaka khlem donkam jingsiew. Tang ban pynurlong ïa kane ka jingthmu babha ba ka jingïaseng Synod jong ngi kan ym long kaba thut. Te ka jingkhublei kan leit kyrpang ïa ki, U Blei un kyrkhu kyrdoh na ka bynta jong ki. Bad sa kawei ka jingkhmih lynti jong nga ka long ba hadien jong ka jingïaseng Synod, kata ka dei ka jingkhmih lynti kaba da shisha, kaba nga khmih lynti la kham slem. Ba kiwei pat kin ïohi ïa ka burom ka jong U Blei bad kin wan sha ka balang ka jong U Blei ban ïasnoh kti lang ryngkat bad ngi, ba kin mad ïa ka burom ka jong U Blei. Te kumba ka la long haduh mynta mo, ngi la ïohi ïa ka jingtreilang. Te hangne kaba ngi pynkhuid mynta ïa kane ka madan ruh kam dei tang kane ka sien kaba mynta, hynrei kane ka dei ka sien kaba lai la ngam bakla ngi la pynkhuid. Bad ki nongshong shnong hapoh shnong Pynter jong ngi ki don kiba wan ryngkat lem bad ngi ruh, ki bym dei na ka balang Presbyterian. Te na ka bynta kiba kum kita ruh ngi sngewnguh shibun. Kane ka dei ka kam bah kam phylla ka jong U Blei. Te ngi ba pule ka Baibl, haba ngi pule ka Baibl ngi sngewthuh bha ïa kata. Kumba jia ha ka por jong u Nehemiah, Ba ym dei shuh tang une maya ba ong ïa ngin ïa ïeng ngin ïa tei, hynrei kitu ki paidbah hi ki ong ïa ngin ïa ïeng bad ngin ïa tei. Kata ka dei ka jinglong. Ba ngi ïohi ba kiei kiei kiba bha ki lah ban jia, ba ngi khmih lynti ba kata ka jingbha kan nang jia nangne shakhmat da ka jingïalam ka jong U Blei. Te nga tharai tang kata shuwa ka la biang hi. Sa kren pat ha kawei pat ka por na ka bynta kane ka khubor kaba phi wanrah ba kiwei pat kin tip ba ki ïohi. Ba na ka liang jong ngi ngi kmen shibun eh bad ngi pdiang sngewbha na ka bynta baroh ki nongwan jingïaseng synod. Namar ngi la pynkhreh kylluid na ka bynta kane ka jingïaseng synod. Te khublei shibun na ka bynta jong phi ruh. Hapoh jong kane ka shnong ka jong ngi bad ha ka balang Presbyterian Pynter ka jong ngi ngi pynkhreh da ka jingsngewkmen, ka mynsiem ngi pynkhreh da ka jinglaitluid, ngi pynkhreh ruh da ka jingkhitrhem. Khlem kano kano ka jingtyngkai, khlem kano kano ka jingbuhnud. Kumba ngi la ïa pdiang hapoh ïingmane kumta ruh, shabar shane ruh kumba phi ïohi mynta. Ngi don ha kane ka madan ban pynkhuid, ban pynitynnad ïa ka da ka jingkmen ha ka mynsiem bad kumjuh kumba ngi ïa don lang hangne baroh ngi ïa pdiang da ka jingsngewhun mynsiem. Ka nud jong ngi kum ka balang ha kaba ngin ïoh mad ïa ki jingkyrkhu jong U Blei. Wat la kumba ngi ïohi ba ha kine ki sngi kiba mynta kiba ngi ïa lynti kum ka balang ïa kaba pynkhreh ïa kane ka jingïaseng. Ka don ka jinghiran ha ka liang ka ïoh ka kot. Khamtam ma ngi sha kane ki thaiñ ka jong ngi. Ki dei tang ki nongrep. Te ka don ka jinghiar dor ha ka liang ki mar rep ki mar riang. Hynrei ngi ngeit skhem ha kaba U Blei un ym ïehnoh ïa la ka jong ka balang ka jong u. Te sngew ban ai nguh ruh ïa kiwei pat ki, ai khublei ïa kiwei pat ki para shnong ki para thaw kiba long ki marjan ki marpa ki para mynsiem kiba kordor kiba ïashim bynta bad ngi ban ïa pyndep ïa kane ka kam ban ïa trei ban ïa leh lem da ka mynsiem da kaba kmen ym tang na ka liang jong ka balang Presbyterian hangne ha balang Pynter hynrei na kiwei pat ruh ki para shnong ki para thaw kiba long ki para marjan kiba ïeit jong ngi kiba ki long ki nongshong shnong kiba ïashim bynta ha kane ka jingpyndep ïa kane ka kam. Te kaei kaba nga khmih lynti ka long kaba U Blei un kren khamtam eh ïa ki mynsiem kiba kordor kiba lehse da ka jingwan jong kane ka synod. Nga khmih lynti ba U Blei un kren lyngba jong ka ba kin nang ïohi ïa kata ka dur ka jong U Jisu ha ngi kum ki khun kiba ngeit hapoh jong kane ka balang hangne hapoh shnong hapoh Pynter. Te kaba long u soh mo, u soh jong kata ka jingpynkhreh naduh ba sdang bad kan nang ïa pynkhreh nangne shakhmat bad kata ka dei ka jingkhmih lynti. Ka jingpynpaw sha ka pyrthei te naba ka jingsngewkmen phi wat la ngi don hapdeng ka jingduk jingkyrduh. Namar shisien ba pyrkhat la sngew eh mo pdiang da synod ma. Ba ïoh ki nongïalam kiba pynshlur kiba long kum u Joshua ngi hap beit ban ïa rak beit ban ïa pyntowa na ka kynroh Jeriko. Baroh ngi ïa shem ka jingkyrduh. Ïa ka jingkmen kaba khraw ba i poi ka synod ha kane ka shnong jong i. Wat la pdeng ba duk kane ruh pdiang beit eh. Khlem em ngi nang nong em ngi nang ngi seng dang khlem ïoh. Haba la tad u jong sar kumno ngi ïa ïoh tang dei. Ngeit beit ba U Blei un theh u ka jingkyrkhu kum na ka riew kynthei shi kham u puriaw. Ym lut shuh ka umphniang na u klong kan ym ngat shuh tang kata ka jingkyrmen. Naba i au U Blei ba stad tam ba i khlem noh kum kane ka lad kum ka balang jong i kaba khlem mut shuh. Ngi ïoh noh ka kit kane ka bynta. Hynrei bun ka jong stad hi u bru ta lei lei ïa ïoh dei kane. Dei kane ka jong kyrkhu na ka balang jong i. Hangne lada ma dei ka jong kyrkhu U Blei u lang nai ruh na long pisa. Ngi ïa bylla ïa ki nong ruh nu long, nu pynlong. Hapdeng ka jong duk, hapdeng ka jong suk, hapdeng ka jong kup shiliang, jong sim shiliang, hapdeng ka jong eh. Kaba shong eh. U Blei jin eh no eh. Da kaba pdiang sngewbha na ka kyrteng. Ngi ïa tharai ba U Blei ïoh em ryngkat ki lynter ka sui. Pynkhih na ka bynta kiba bun ki mynsiem. Hooid, wat na ki lok ki jor ki bym pat ngeit mo, ha ka kyrteng jong u Jisu ruh don kiba ïadon bynta lem bad kane. Te nangne shakhmat ngi ngeit ba lyngba ka jingwan jong kane ka Synod te kan nang kham pynrhem, kan nang kham pynim na ka bynta jong ngi kiba pdiang ïa kane ka jingïaseng Synod hi hapoh ka balang. Pdiang ïa ka jingïaseng Synod. Ïohi ïa ka jingkylla ha ka ïing, ïa ki sem bad ki tei, ki building bad ki ïing kiba bha kiba miat. Hynrei na ka liang jong ngi ka Balang Pynter ngi pdiang beit tang da ka jingïeit, da ka mynsiem, da ka mynsiem ka jingïeit, hynrei ban ong ha ka jingkylla ha ka ïing ka sem te kam don. Namar ngi long kiba duk, ngim don kumba long kumta ngi long. Ngi pdiang ka jingïaseng district ruh ngi ïalong kumta, presbytery ngi ïalong mynta ha u snem 2024 ngi ïalong hi kumta kumjuh. Wat mynta ka Synod ngim don ka jingkylla namar ba ngim long kiba bit kiba biang ha ka spah ka phew. Hynrei ngi don kata ka jingpynkhih ha u mynsiem ba ha ka jingïalong shi tylli ha ka balang, wat la ngi long kiba duk, hynrei ngi don ka mynsiem, ngi kmen ïa ka ban pdiang ïa ka jingïaseng Synod. Ka don ka jingkylla ha ka mynsiem, ym ha ka doh. Ngeit ba lyngba kane ka jingpdiang jong ngi ka jingïaseng Synod, lyngba ka roi ka par ka shnong ka thaw, kan rung ruh ka jingkyrkhu ban pynkhih, ban pynkhiah thymmai ïa ki rympei Khristan ka jong ngi sha ka jinglong kaba thymmai. Khublei. Bad kane ka jingïaseng Synod ngi ïohi shisha bad ngi don ruh ka jingngeit ba nangne shakhmat ba ka balang kan long kaba im lyngba ka jingpdiang ïa ka jingïaseng Synod.